Hakan Rio tarik risau Hajar Pusau ke Mount Calvary Parish Rambrai kalara ke jing penkut ke bajop ya ke annual youth retreat jangka da jing pen scam ki shispa an Rio pu khandai ngut ki samla do Most Reverend Wilbert Marwen kani ke retreat ke bala sedang nadu kalai tarik risau ka kentup ya ke jing pen kre ka babnia balai alam da Sister Felicita Renshon badu padar Alexius Tekar Hakamas pakut Bishop Wilbert ula penslur regi samla balayo ban priang ya ka sakramen jing pen scam ban pla ya ka jingai jongki da ka bashim jingmut na ka kitab u Elijah baru Jeremiah da ka banjur badai u blei u bai boreki ula kentu yaki ban yai ne ha ka jinget jongki ha pedeng ki jing e bat ban sumar ya la ka yeng ka sam bakan don barabor ka jingateli bat ka jinga id mar keliang da ka bapuson na ka kitab u Genesis shapang ka jing thau jang u blei ya ka perthei u bishop ula pan paru e ka jing sngo khia halor ka jing pat jing pra ki yeng ki sam bat ula banjur ba ka jing id bat ka jing buram mar keliang kalong ka badon kamtam ha yeng hasam ulaya thu khndiat shapang ka jing le jingo jong u dangshen ya ka Vatican da ka bapan pau ya ka jing roy jong ka balang wat hapdeng ka jing sha pen shitom ben lapan kut ya kani ka sngi da ka jing mani sakramen balaya lam da upadar Barnabas ki khna samla ki bala priang ya ka sakramen jing pen scam bat baro ki bala yo ban shimbanta ki lapan pau ya ka jing sngongu bat ka jing sngo komen ka bakraw bakani ka sngi kalalong ka bajok